Mana gani ngayop mempuli ya ko wei ka post kepala post da ko wei ka kot khobor hapok jong ka social media ha kebalat ho ba ka jela jongi ka make halaya kaya nangkong ha ka jing pep school jong ki khana shitengpor bat kalong ke ka ba singal rai ban sngap bat ban yoi menta ka sngi hapok jong ka ne ke video jonga ngin wat ya ka dau balai bon ki khana ki pep school shitengpor sngap ke ka ba ke minister jongi kitan ban ong ha ka jing de ba kini. Under the caption, Rumboi blames poor school infrastructure for state low ranking. The MDA government wanted to improve the education in the state on 3 pillars. The first pillar, the quality teachers. Second, the trained teachers. And the third pillar is the proper infrastructure. Kadauba jong ka jing pep school shitengpor jong ki khana ka de ka infrastructure jong ka school bat ka sarkar ka prasang manwat ya kelar kelenti kumno ban penkentiu ya ka jing li school jong ki khana hapo jong ka jela jong ka banangkong kinong hikai ki babiang ka baar kinong hikai ki balayo ya ka training bat ka balai pat ka de ka school ki infrastructure jong ka school Henry ngan ong pi ba ka ne ke de tang ka daw ka bangyo i tang najrong Henry ka daw ba ka de ka education system jong ka ri jong i barokowai ya kata nganam batai shu hapok jong ke video jong amanta kasngi namar ngalaju batai teng ya kata ka benta lara pimpat pit ya kata ka video sngabha ban check ya kata ka video ya ka link ngalabu hapok jong ka description jong ka ne hik video lene pilaban check ya ka ne video wa pau hang ne Henry menta ka singin ti benia shu ban lap ya ka daw tenrai balai ki samla jongi ki pep school shitengpor kalak bande ta ka jing bombyang jong ki school kalak bande ta ka jing bombyang jong kinong hikai kumban shu pengkan maui pi baya ka education system jong ke India jongi om shemla frame ka hagene ki shipo leni arpos nem ki baladep Henry la frame ka da ki spa snem menshwa menba ki parang gidang senshar ya ka ri India bat nadu gitu ki por hadu mentah inang bot ya ka jo ka system Hooj ka sarkar nakapor kam pelbena ban pengkela ya kan ka system jong ka education hapo jong ri India jong Henry ha ka jingsha ngim yoi ka ka eru ka jingkela hato fitip ni ya kan ka jingsha ba ka jingnang jing start but ka yo kokot kilong directly proportional to each other lada ka we ka q ka weru kan q lada ka we ka here ka weru kan here kumta ban pengkentiu ya ka yo kokot jong kono ri ki khana samla ki deban long ki bastat bat haga joko porro ban kentiu ya ka jingnang jing start jong kono ri ka jingyo ka jingkot ro ka deban kiu kala bande ha school ne ha college tang ka we ka kentien ka bang yo ngau la na ki no hikai ne na ki kimiki pa balada fem yo nangkong ne lada fem pas fem long brew ha ka jengem jong pi berkata kalong ka dauba jong ka jing bom kiu ka jing nang jing start hapo ka jela jongi lada fikali naki kimiki pa ne naki khana school balai play school kali shwai lade balai play school don ki kimiki pa ki bajubab kumne namar balai school ki wei mangiru ngimban se ngi haban play school ya ki khon jongi kimtip ya ka jing thu kimtip ya ka dau balai ki play school ya ki khon jongi lada fikali naki khana school balai play school kin jubab ibi namar baple school imei ipa yanga nakata daw ngale school kimtip iya ka jingthmu balai ke school lagi kimi pa ne ki khon jongi kimtip iya ka daw balai bat namar ba kimtip iya ka daw balai ke school ki sakut no shiteng sha sonyu kim kot sha khandeu ro kim kot ki nesa hapadeng bat larang ke liki balai pep school tang ko be ke jubab namar larang le school ro nginom yo kam yo jam nakata daw ngi pep school Henry ngani thu ipi kidon bon ba hikam ki jam bangin apply Henry bon nangi pat ngimlong kita ki bagi khot ki unemployed Henry ngi long pat kita ki bagi khot under employed ki bam qualify nagmenta jong kadu ka pos but don na plan jongi ki bala pass through kim yo kam yo jam namar balai namar khnai pho person nakitu ki ki bangila learn ha school ngimla ban apply ka hakapor ba interview yakino kino ki kam namar ke ki bagila pule kalong ka balai no namar pun ki khana school ha kapor bakile school kile school namar balai namar ka attendance namar ka wepa ka school ka bu ya ka rules ba unu khana obom kot ya ka nyau phosan person ka attendance la ban attend ya ka exam
but lada umla ban attend jika exam unsa fail hake exam but bon ki khana kim le school nagamta ban learn nagamta ban yo ya ka ji hikai Henry tang ban yo ya kata ka attendance but kinong hikai jong iru kim pateu lau khana usngau tho ni em ya ka to ka class lau khana usngau tho ni em ya ka to ka topic tang ba la pass ke exam kata labiang ikhana jongi ki shule school blindly claim ka jing usngau tho but ya ka e ka ba kila learn ro kim la ban pendon ka me ka ha ka real life ki pule blindly kishu pule landed kishu pule by heart ya ka to topic tang ban yo ya ka pass mark ne ban yo ya ka full marks ban ka ni ngayo ban attend ya ka way ka meeting rangkat bat kinong hikai hakaba ka way kinong hikai kala batai baka bunut ya ka por lockdown namar haki por lockdown kimla ban pendep ya ka salbos kat kumla betha da ka sarkar Henry haki por normal pat la ban hikai dep ya ki salbos ka bala bo da ka sarkar but nga ong ya kita kino hikai ngimde than ban be ya kata ka salabos bakat no ngila mapendep menta usnem Henry keli ya lade ya kene ke jingli hadukat no khana us ngautho ya kata ko topik ka bangila batayo but kumno un pendon kameka haka jingem jongu enda ulahe lasan menne haka por bastang ya kene ke video yo ngau ya ka jingkren jong ba syang pliang hakaba uang baka sorkar MDA ka persyang ban ward ya ki qualified teacher ya ki trained teacher nagmenta ban hikai yaki kena school but haoj kata kalong kebeton kame namar ke lawai ba pernah jong kena school ka syong hagakti jong kinong hikai but lada kinong hikai kim long ki ba qualify kim long ki ba train kim la ban train yaki kena school jong ki nagmenta ke lawai ba pernah jong ki Henry nganai thoi pi bakani ke aka kalong ka ba thok ka ba syukur kinong hikai jongi nganom benya nganom keno ya barok kinong hikai don kattu kat ningut kinong hikai sarkar jongi ki ba long kumne ki shubam e ya katulop jong ka sarkar hoj kila long ki ba qualified kila yo ya ka training kila pendep ya ka B.Ed kila pendep ya ka D.Led bar kum ta ter Henry hakapor bagi hikai haga school jong kipat kim pendon kam ya ka aka ke ba kila learn kim pendon kam ya ka aka kepala train ya ki Henry ki pendon kam ya kata ka all method but kata ka long man be ya ka salobos kim patiaw la utu khna usngau tho ni em ya ka to topic but hakawi kalyang kim la ro ban kno ya ki tu kino hikai amar makiru ki haban board ya kata ka rules ya kata ka curriculum jong ka school jong ki but ka school jong ki ru ka haban pendep ya kata ka rules ya kata ka curriculum ya kata ka salobos ka balabo da ka sarkar nagmenta jong ki Henry ki school jongi ki nong hikai jongi ki don kata ka bor ban penbej ya kani pi hang ne om don kata ka motivation om don kata ka jing ai men sem na kalyang jong ki nong hikai kumno ban ai men sem ya khna school ban pendep ya ka jing pule jong namar ka system jong ka education jongi ka long kumne ngi kwa ban tablet ya ki aka ki bela tho hakot hapok ka jimut ka jim perkhat jong unu ukhna Henry ka jimut ka basisha jong ka jingnang jing start ka long ban sei ya kata ka sap ka bakerpang ka baton hapo jong utu ukhna bar sisha ngan ong ipi bala ka school jongi ka long kumta unom pep na ka jingle school but beteng ya ka jing pule jong kandiat ngin pai shakeniki qualified but ki trained teacher hoj ka sarkar jongi kala thong ya kita ki qualified but ya kita ki trained teacher nagmentah kanu ka post nong hikai lahasor ne han nong kendong ka jingli ka long pat bawat kanu ka snong nong kendong ka don ya ka school hado class 10 lani hado secondary school kataro ngiyo ibon ki khana samla jungi ki mi na nong kendong balik school chasor ka e ken ka daw ka long da ka jing milenti bakin yo ya ka jing hikai ka bapaka nasor haba la ongi ki qualified but ki trained teacher balai ki khana school jongi ki mi na nong kondong balai school chasor hangne layo i bala feel kata ka education system jongi ngampin ngam keno ya ki no hikai shanong kondong Henry namar baki board ya kata ka all system of teaching method kim ponton kam ya kata ka aka ka bakila learn ya ka aka ka bala train ya ki ki hajar ki dong hikai jungi ki lei secretariat ban protes ya ka sarkar namar baka sarkar kam ai tulap ya ki Henry ya ki tupat ki dong hikai ka baka sarkar kala ai tulap ka babiang kim tre hok ya ka kam jungi dei na kata ka daw ki khna school jungi ki pep school shiteng por namar ban lei school chasor kam de ka bakai ki hab an penlut lagi po hajar haka hisnam nakamta jong we u khna ban lei chong school chasor bat habaki kimiki pa kimla ban pembiang kimla ban pendap hangta ken ka pentlot yaki khana ban beteng yaki jing le school jongki bat ki kimiki paru habaki pa school yaki hon jongki
ki kwa ya ki khon jong ki bakin nang bakin start bakin yo ya kata rang ya kata position ka ba he school jong ki but habakim yo kumta ki ken head ki mai ki sho ya ki khon jong ki but kaniru ka pentlot ya khana PE kini kilong ki daw ki ba penlong ya khana school ban pep school kabanangkong kalong nagaliang jong ko sarkar hakabakam la ban implement ya kata ke education system ka babyang nagbanta jong unu khana school kaay ya ka jo ka salabos nagmanta jong unu khana but ngitip ro ya kani ka jingisha ba uwe khana u pair na uwe pat u khana na mardon u khana u balon da ka jingpule ya ki kot jong don pat u khana u balon da ka bale experiment but na marngim don ka school ka ba pair nagbanta jong kini ki khana ba start unang start kat ba utapat ubanang da ka practical system unang be but hagaba khaddu udon tangkawe ka option berkata kalong ban pep nagi school jong kadaw ko ba ar kalong ka jingle jong kinong hikai ki bala qualified kinong hikai ki bala yo ya ka training nagbanta ban hikai ki khana school kim shemla hikai ki khana school jong ki hakata kar kom ka bala train ya ki ban hikai ki khana school henry ki hikai ki khana school hakata ka all system but all method of teaching hakaba kinlang ba jong exam ki decide manu khana ubastart manu khana ubabe ukana ubastart unang yo mense male school kan ba uta ubabe pat udo mensim but hakaba khaddu upep no banli school kino hikai kin ong ya kina school pek lada memyo ya ka marks ka babyang lada memyo ya ka position ka babyang menem yo kam but haba memyo kam menam long briu hakalawe jome utu ubabe pat bopli ubam learn lengba ka jungpule ke kot jungu ubalearn lengba ke experience hakaba khaddu udo mensim pat upep no anak school jungu kadau ka balai ka de ki kimiki pa jungi ki kimiki pa kila ma ham lupa ki khon jungi ba la kim pass exam kin sha sho kin sha bom but utu khana ubabe bopli ulas ngotho balada u fail un sha bom te ban ya ka ba sha bom ngala ban pep school no kadau ka basau ka de ka jinglong jong u khana school ule school tang nagmenta ban yo ya katakan nyau posan person ka attendance concentrate shu ya katakan jingnang ya katakan jing start henry concentrate tang ya katakan attendance but hakabak haddu endala poi ke exam ka notes ombyang ka kot ombyang ka jing batai bombyang namar ba junut ban keli jing keli ya kena hikai hakapor balik school but namar ba ju keli jing keli kumta usa den no kan mau ya kene ka wengan ong ipi bakapor le school ka de kapor ban keli jing keli kam de nakam ta jongi tang ban sngap ya ka jing hikai jong kin no hikai jongi henry ka don kam yangi ban keli jing keli ya ka ka bangim sngau tho nakin no hikai jongi ka daw ka basan but ka bakar pang ka de ka jing rem jong ki by school PE ban beteng ya ka jimpule jong ukna school udon kam daki hajar but daki lak but habaki kimiki pa kim la ban pembiang ya ka by school ya ka by jinglut jing sep hapo jong kata ka jimpule jong udu mensem no man pulih but hakabak haddu udon tangkawe ka option berkata kalong ban lek belah mentah habangina tip ya daw balai la pelong ya kena school jongi ban pep nagi school jongi in what part ya ka solution kumnungin le kenang bagi kena school jongi kin yo mensem ban beteng ya ka jingli school jongi oj ya kata ka kamram jong ko sarkar ban pengkelah ya kata ka education system jongi ya kata ngim la ban change ngim la ban pengkelah kabanengkong nagmenta jong kinong hikai ngimde ban penbor ngimde ban penting ya ukna hoj ukna namar ka jingting jung ban fail haka lawe jung ka jingting ban nam yo kam yo jam haka jing em jung ka pentlot no yu ban beteng ya ka jing pule jung bad haka bakhadu usngo ban ya ka bang penlut ya ka por junga ban beteng ya ka jing pule junga kadang la ya nga ban pengkut ya ka jing pule junga bar sedang no naka kambela henry ngi kum kinong hikai ngi ban encourage ngi ban ai men sem ya ukna school ba omlele wat lada fail omlele lada umla ban kot syakata kadan ke bahe at least ai mensemiu ban pendep tang ya ke bi namar hadin ba ula pendep ya ke bi daki hajar tali kilar kelenti ke ban pli haka jing em jong tu hikai hok ya ki kena school jong pi tu pendep hok ya ka kamram jong pi watlah kaduna ka nong jong pi henry ngan itu ipi baka bainong jong kino hikai kamde ka to ka bakiyo endala kut ubenai henry ude uta uso ka jingjob haki kena school jongi but kalawe ba pernah jongki kataken kalong ka kamram ka ba kongsan tam jong kinong hikai ka baar nagamta jong kikimiki pa ngimde ban mai ngimde ban ken het ya ki khon jongi wat la kitlot haga jingle school ai men se miki ban treshito ngim jude ban yero iki namar baki pas henry yero iki namar baki treshito
ngimde ban yoro ya tau so ka jingjob ha ka jim jong ki Henry ngide ban yoro ya kata ka jing tre hitom jong ki kamlele lara ki fail laki pass ro tangba ki de ban long ki pa tre hitom but lara ki fail ro ngimde ban penduk ban sem ya ki ka ba khaddu nakamta jong ki khana school hakapor bangi pule kot ngimde ban pule kot by heart ngimde ban pule kot tang ban pule ban pass Henry artar ngidi ban skau tho balai nga pule ya ka to ka banta balai nga pule ya ka ne ka topic bat kumno ngam pandon kameka haka jingem jonga lani haka lawe jonga ra film skau tho kali shi phosen ya ke noi kai ngai scam ke noi kai kin kaman ra phikli jingkali yake bar kumne henda ka jinga snok ti lang kin nong hikai ke kimi ki pa bat ki khana school ngitla wanra byang ya ka ta buram jong kri jongi ka wala cha